Hadin shikan tatam ka jinga tai nia hapadeng ka Dr. Mazel Amprin Lingdo ka Menteri Bidai Khmi ka tanat law ka Sarkar Jala bat ki noilam ka Voice of the People's Party halor ka jingweng kam bat ka jing dawa thung kam biang ya laingot ki officer ka Megalaya Loka Yukta ka bami na kini ka jinga lang ka long baka VPP kala menjur ban ap ya ka jinga kenduk lang bot menteri rang ba ukonrat ki sangma nalor ki officer rang ba ka Sarkar Jala haki kindiat sngi ban ya kran ya ka tega phang bat ya mentahi an pensanget no shipor ya ka jinga ki Habakran sikipat ba hadian ka jingwan ya kran haka no pai sngi jong arpo artrik ukula lengkot arja arpusa ubab arden mela basayu maj u presiden ka parti ulaong ka jing mi surak ka dei namar ka jing bam ai por wat ban ya kran hayeng dorbar thau an ulaong ru badai leng ba ka jing mi surak pa ka jing ki pat ba ka bala penbor ya ka sarkar ban thau ya ka expert committee ban penbet ya ka reservation policy ula pensai ba ya ka loka yukta labu ban toket ya ka kambam sap para bakta dei ban ya ki Ulaong baka sarkar kala persyang banyalam bakla ban ong baka luka yukta ka ka jing trei kam laj luoj ka bamla ban kata henrei ka notification ka ong baka dehi ka jing batha ka sarkar jala barha ka jing kenduk lakubur ban hap yakran sani baha haki kendiat sngi ban wan balengi hap ban mi madan kumni kandai ka bangi jing suan ange ban thau jing kulmar ban ngim kwa aru ban thau jing kulmar ka dawi kalong hadin bangi ngiliyoi balaweng ya kita ki officer hapo ka lokka yukta ngila bodin bat ngilap bagane ka jingle kalang ka jingle donbor bat ka jingle bean namar ka tang ngila ai ka jingtho ashika sarkar nagaleng jong ka party bat kala bu por bahapo ar husaw kunta ka sarkar ka dei ban tap byang yekini ki officer knang bagila ban pendep ya ka kam ka bakide ban pendep kata kadai kabangi yodot ong ba ni sune songshit namar ngi iba gini kisni kisdang don katu kani ki persyang ban pensuthu bakla yo pai ba knambo pai ba le si on suthu bakla ba kani ka jingmi surok ba jingi kadai tang ka jingle songshit ngi ngi ban lek lani ban mi sa surok lam dai balak pen boringi la pen boringi bingen haban surok bat nga kuat bat ong agani kapor ya ki katro kanile si ki bas nguthu bakla babale jit ingi kum ki emele kadai ka kamram jungi bangini sa assembly amdai bani ki sa surok lesi kim nguthu ngamtib lesi yo kim ikman bangi sa ja po assembly kadai non dai ne gilara shibul kimat po assembly Nilai asaj, ndai kai ke bangi ni shem galong, bawat hapo ke yeng dorbar tawan, la persyang ban kanglat bangin rai kimat, kebe dei jauh pat ba, la penang dorbar tang terus ni ngiri asaj tangi gay, bala demi susrok finang bamong, ikwa ban yathu, ban kren dak basya na do kat sngi ke baningkong, ngilaong baka VPP ke dei ke seng san pertai. Ka bayaper na kiway pat kiseng sang pertay. PPP is going to be a party with a difference. Lalang ngimla hapo assembly ngimi siya surat badai ka jingi siya surat kabala penang ya ka sarkar bagan ban pendam ban menjur ban tau ya ka expert committee ban review ya ka reservation policy. Bat ngim dei ban klet baga jingi pat ba kala pelong ya ka sarkar baga haban menjur ban thau ka expert committee bat nagam ta kitur gi bong shunu ka ta ka expert committee ka ja ngilai pon ru banai ka sarkar ban menta kala ya ko masau banai ei bangila det ban penparu bangin sai ka reminder sha ka sarkar kidan shibone ki kam gi bangi dei ban le ta ka bedei bagani ka jingi nagam ta ka ni ka jingweng ya kini ki officer na ka lokka yukta Nila ay ka jingtho bangila bu kapor baniki tatay namar ka takaraw nga kwa ba ki pat ba kin shy balengi hab baniki habadan ba penthot ya ka lokka yukta kani ka dei ka takabor bala bu bantokit igi kam bamsap bad ban pensitom igi babamsap tatay namar ka ta igi nugin igi bakta ya ka lokka yukta ngin hab baniki kom ka party ka bayeng hagan nangrim ban yakon persya ya ka bamsap
hagi kindet sngi pili ka sarkar kala persyang ban pen srutu baglai ki paitba banong bangi ngimtep ya ka ak de ban pule bahaya ka ak ngi ong ngimdei ki knaret bakin hikai school ngilada ban puli lada ka ak ka sha ngi kom kinangalam nginum penki namar ngimdei ki kna pen kumar snong la ji dingi no paitba bangin tray ka kam ka bedei bu paitba bar galinti ka bedei badai namar kata kadau ngi kwa ba mafi ang ni pintip badin kum kinangalam mabangi pait ya ka lokayok taak ila puli ki rules ni sham bagane ka jingle jonga sarkar kalong ka jingle ka babakla badelo ka takanong rim ngila ai ka jingtho ka sarkar ka ong bangimla mangi bantung lathung namar ba ka lokayukta kalong autonomous body mla ban tukular hendrai kat kum ka notification kaga notification ka ba u chairman jong ka lokayukta weng ye kita ki official la weng under the instruction of the government hangno nong bagamla kam tuklar kata ka sarkar namar kata raw ko ki pajba ka nongrim ka bangi yeng kalong ka nongrim ka ba scam but minta kani ka sngi ka ba ar ka bangi ni madan bani ki kumni but minne masindrung shikani ka jaga Nagalang jong ki magistrate kila pensno hangi ba Nagalang juga law minister ka kwa bani kendo ingi kum kinongalam naru mas sedang ya hapor bangidang ya kon bandrung shikani ka jaga la pensno hangi kinongalam temangi kum kinongalam yimdei ki ba kwa taman penmi jingkumar ni kwa ban krenshai shika sarkar bakan penbet ya kini ki kam ki babakla nyongi kloi bani kendo bat meneng la lek bani kendo ngitip baga law minister kamla banai rai ya katang kashai yang ikom kinongalam hendrai ngi kwa ban peni bangi don ya ka jing shisha kum kinongalam bani thu balai ngi haban mi madan namar kani ka jing bakla jong ka sarkar bat kum bagalong nagaleng jong law minister hadin wat bagala persyang haki sngi ki pemensuale si ban pensyai sha ki pajba bat ingi kum ke parti baga jingle jong sarkar kamlong ke babakla barang ni ke jingkren kidan shibun ki jingkli ki bangila bo kabana galeng jong the law minister bat u officer u badan ringkat batka kiong i don kam ba u chief minister on don lang u chief secretary on don lang rembat ki wegi department bangini ok bani kren halor kini kata gani ki jingjob ke baningkong kata gani ki jingjob ka baningkong namar nakabaki ong bagani ka jingi kalong kabam donong rim baga jingle jong ka bakal jong ka sarkar kamlang ka babakla kila snuthu ba don kam pleng bani tai pha ya kani ka jingkren hi kalong ba kloilan kandon ka jingi kudu hapeng gi nongalam jong ka voice of the people party but ka sarkar hapok ka jinglam jong chief minister bangini kren ya kani ka mat ka phang namar ba ka sarkar kamshim la penkesan baik tangi ke ke bakale rasnu thu badon shibun ke bangi don kam mani tai na kata kadau kilap pan ya kata ka pornangi begini oban penbaik ya ka jingalang bu chief minister da ka bangi kmilenti baik ke bangi ngila krenshai ngila da bang krenshai mane hakmat ka minister ba tu officer badon nang tu balara ka sarkar kamla ban penhun ban penshai ngi bangila ban pediang baga jingle jong sarkar kalong ka badai nginamla da lele ruem ban pediang ya ka jingkren ka bangini kren la kalong la shai ne la shisni nginamla ban sange sitang linti bat ru ngila kli la da piong bakadan ka jing bakla kumno kala ban long bakat kita ki officer kat kita ki department ki babun ba pindang ya ilat ya kani ka kendon an ka blat sayang ni kisnu thu namar kata kadon ke ka bakin hapan ai ka jing pun shai ngi tenamar kata kadau ni hap ban snuthu bagani ka jing yakhi ka jing kanum patkut henry ni la shim ya garai mene kum kinongelam ba hadu bangini kren ba chief minister hadu kata ka si ka bangin bu kala banong la shaila na shisni nagaleng ka jungiru ngin pensange sipor ya kani ka jing lum
kajing ki namar kamlong kaba song nia ngin se wan song kai ni apa ka sarkar kala kloi bangine kren bania thir yegani ka benta tangba ka dei ban mi ka no ka so leni uso jong ka jingjob ha ka jinge kren ka jingi kata ka dei ka bangingi kwa bat ngila pentaru mane bagani ka jingi ka hak bangine ki ha ka di sensyar pa